te to ini ro utrai rek sur ko jam lai sin ya ro utrai to na ni fakti ko jam sur utrai tengah pedang singo bahai pi chungani ke syakri ubleu ni ban kurku yang hilang parok lembah kan ke jing syakri ke bangi juyo man la kasi baar bat man la kasi utrai man la kasi utrai ni yo ban pelong jiseng hang ne man tang la pelong jiseng bet na do mestep ke pa si pau hiteng si beji hiteng bet ke pesan beji te kasi baar pat ni pelong kapor ngi klem pat bu re kapor ke bapiang te ngi sebu kapor ke bapiang te ubleu ni ban kurku yang hilang parok te ngi la yedep ban yakren chapang jong u Joseph bat ngin nang yepteng susu bat ngi la yo i ke bangi penkut ba kumno ublei u i kambon ya kita kiba i kambon yo u te kani kadkhot ke bening kong jong kala nong pasau Genesis ban layat ho bala ong ba u Joseph u la ong ya kini gibreu ba to pendap ini jing bam ha kini gibreu kabut ha ki himmen ki jong u pendap thnyan kat bang nyam ka jing bam thap na lor kata ru pha thap biang ya kita ki sbai na hapo kita ki berni ki jong ki te hang ni ngi yo i ba kadol u Joseph kalong kadol not ka ba hatuk kata namar ba haba kini ki himmen ki jong u ki le sniu yu u hanre ma u pat u la le ba shem lakwa da ka painong haba u le ba hanre pon sin wat chi pararu ki akwa painong wat chi pararu ki akni jaka puta wat chi pararu kadon kata ka jinya kwa bania de bania thit hanre haba la piang la pit la pahu la pahai kam de ngi bangin don kum kata ka donut namangala yo iteng don gibri ki berius pa ki ba kamai de ki kror men ha kane udon wi brio ushim ni ko be ka kam ka ba shongdor hadu sau kror ne khat sau kror ne ngala klen sau kror la dangam bakla te hanre don ibo ong balai pimpin shna yeng i para jo phi isu shong kam tu yeng i bajot yong kamat ya shnahi te hanre kam de ngi bangin don kum kata ka do nu wat iki breu ru bangi iki bedok bangi biang ni bet ira te ngi dei bangin a ki te ka no tam shi para tengi i Joseph hang ne u klem thau te ka ka paki himman ki jong u ki la les niu ki himman jong u ki la les niu u hare u pat u la le bha mat ki sbai ru u la bu no kamot kwa te ba on ai da ka ba siu pisah hanre u ai na lor be ki la les niu na lor pa u le bha dei namar kata kata ba ka kampa ka ja yu Joseph kat chaba ublei udon ringkat udon hajil ru ublei udon ringkat udon haye jong Potifar ru ublei udon ringkat udon hapo ri Egypt ublei udon ringkat ba ublei penlong iki paro bakin dam batkin kongo bat ma u ban sin share ki barok khoi lada phiru phidon ni ngani ga do not ne em ngan ong e phi ba ka kamba kan ja kha ha ka ji em ka jong phi kumbang ala ban yo i ala de ru nga ka pri ko bam long ai nga ka pri ko bam dan jing nang jing start hanre da ka kamba ka jong ublei ngala ban le shibon ki ba da ka kamba ka jong ublei ngalong kumni kumbang ngalong nama belai namar nganang ban i ki nong shun ki jonga ki priu ki ong bai ba ban i ki nong shun ka de ka ba than renga sngo yala de ba ban i ki nong shun ka de ka subjak khasi nga kam don jing nga la da ngi ba ro ngi nang ban ban le bhai ki nong shun ki jong ngi ngani thoi phi ki kamba kin ja ba ha ka ji em ka jong phi ba ya ka wei pa ko ki jing tun ju jong phi ublei un ai ka jing job namar kata to ngin persang kat bala bangin ya ki nong shun ki jong ngi bat ye ki ta le ki bele bhai ngi ni khambon la dai ki nong shun ngi de ban ye te ki ta le ki be ngi ye khambon ni ki bat u Joseph u la ong ba ya u luta jong Benjamin jong u Joseph sabu ha ka berni jong u Benjamin bat u la ong ru ba salet be pat na din jogi onda la plat ikine bat kumta la let be bat onda la let be u la batai ki tien ba so ong ba le phila le sniu ba le phila le da ka ba asniu ya ka ba bha ba le phi shimiu ne u luta kon ra chungi u la ban khan shisha te kini pat ki ong kumno pat ha ka por ka bat kila lap kila ong ni uni umlong uta uluta na uba ukan rajonga ujudi pat da ka ba ula ban khan shisha phila le ka basniu da ka bale kumta uru ula lap yaki bat ula kren haki yakini kikten
bat kila ong hau na babalei ba ukan rat jongi ukren kum kita kektin ban le kum ya kene kakam to ai ba kan long jungai ne ki shakri jome ha ba da le ru namar u Joseph u tunjuk iki kini ha ka dikpor kelas taman kelak mod u Joseph u tunjuk iki bat pio i ha ka ba mening kong kini ki brio yo Joseph yong oh lawan unong pok sniu ya kerendat bahan em mentapat oh kenrat kata kada ke jisya la ki brio ki ben ki kho e phi mentan em la da phi phem phai den em phi shakri ba yutra ndau brio la kan tiu em kitu ki brio ki baju ben ju kho e phi em ki haban dem hasla ja to phi ki haban ong ki haban pelong e phi kumus em phi i ki ne menta ki la ong no kenrat man shua pat tang shwan ki la kerendat kumno tel da phi yai ne nam hau trai ki brio ki kerendat je phi sakan nu kan poi kepor ba ki haban pendem tedong hakmat jong phi ki haban ban penret hakmat jong phi ki haban thung sim ye phi nama balai la da utrai udon hakaliang ka jong phi ne em la ong ba ki nong shun ru kin salong ki parlok te namar kata daw ai ki brio ki mat kran ye phi hak bas dang kumno la da phi yai ne em salong kum balong ki ne hi ki man jong Joseph dang ning kong te ki le ba he ha han re mentapat kila hakan pendem hakmat jong u Joseph bat la ong kumno bat kini ru kila yat ho ki ong bangi klem le re kumia kata kam namar ba wat ya ka pisaru nadu rikan nan nilai wan ra biang te kumno tingin le kat ya kata kam Henry ha bala ya wat em bat la lap ken la lap hang nu la lap ken ha kata ka borni jong u Benjamin bat ha ba kila lap nem kim lachu ban kren kumno ru bat kini ga khot ke bas no tenat bah kani ka balai pulai na kani kala nong ka sau ko ong kumno ko ong namar kata mentang kerpat ya me u shakri jong me un yo shong rau ya u kan rat jonga na ka benta uni usamla to sha ya uni usamla ban le kiu no rengkat balagi hemmen na ba kumno ngan le kiu manga shalah ukpa lada uni usamla don lembat nga bayo ngan yo i ke jing sniu kabanja ha ukpa jonga ha kapor bala lap yo ni luta saya puli hi pen salap ha Benjamin kine gila ya kat lut e ki jan ki jongki bat ki ladap na ke jing si bat ki ongin ong shu kumno kim la shu ban long no ngin long kim rau ki jong me te Henry ujuda ula ong bah ka jaka jong Benjamin ngan shong no manga plait no yo Benjamin namar ba pau i pala late ka man sim jong baru Benjamin namar man jong don shu mentala lada jaba let shu re sa Benjamin ru shayeng te kamut upa un sayap no ulai tho khana kam ta ula kran ba kini ki ten ki jong u juda kana penlong ban pen pat pen pedang ka man sim jong u Joseph hang ne yo i ba kibriu em ki basniu ki ba menno ki long ka daw ban long kum unong penya priu la ne unong penjenjar re hang ni yo i ha ula kelak bungon ula sacrifice te ula kendo ya le ningkong ulong kum unong penya priu re hadin pat ban ai no e ka gm na ka banta ki weru ula note na bala yo try su ngani tho ipi compare ka pop ayu ngi le menno kuma kini ki hemban jong Joseph ki la le ka pop ka bashir kai na ba kila mudur bala yap kila ya thep hathlu muri Joseph kila ya dim rauno bat kila nang mut be balayap namar kata ki ong ba man jong Benjamin dan shu kila mudur be balayap kila longkup ki nok penya brio ki namar ba kila ya le ha kata hi ka rukom Henry ha ba kila kala ka mon ki kloi ba ban ai ga jing im la jong na ka ban ta ki we te kata ken ka ba uble kwa yangi namar uble jungi ne ngani thui phi ju pet rete ya ka tu ka ba menen Henry upet ya ka ba ta compare menen ni longkup no compare menen men thi sngi le jing le ha ka sngi utrai ni le ka hai shru ngem ju shong je seng compare te Henry uble upet ya ka ba menen upet ya ka ba ta ba onda pila shakri ba menta wat ju sange shu ban shakri yo kalat ban shakri utrai ha ka si poya shakri phim yo kalat ha ka si utrai pu lat be ya ka por phim ju puli ba bul benda menu puli na menta phim ju ruai ya ro utrai kom bangi ruai menne untuk mden ta por balong je seng man ke sngi marwai ru nga ju le kom ta na mar men shwa nga ju shakri marwai hayen bat marwai nga ju le ka praise worship marwai nga ju ruai menta ta ai ngo utrai ba ngadon ipun be isan ni ya le lang par ai ngo re men shwa marwai wadam apre wadam le rani ki parlok ba ki parlok ki jok hikim le
ngaharung anam le ai kata kapor ka bhatam she uble compare mano phi klam le kini ro mano kilong gibsniu kilong kum kadaw ban shime ga jing em jono hanre man tapat ki kloi ban IT ka jing em la jong na ka ban ta jong no kata kan bat hangane ngiyo ibu Joseph la shu ban kon ba Joseph udi ka do jong em ka balong kum ka do uble bat Joseph la shu ulak ang kamut ulak ang bat kibri gila mi no na kata jaga ka badan no bat ula yam hado kata ula pat ka dot non bat ula pen itho ihala de hakmat kini ki hemmen ba u de ma u Joseph pitip nem la ringi le pop sakat no ka noru haba ngilak kelak ba mut em na do ka dot non haba ngilak kelak ba mut na do ka dot non am ngani tho ipi ka donut jong ublay ka long hakan ni guru ko gloy bahabat ma u Joseph udan ni ka donut ka jong ublay bat ula tap da ka ji isdai ka bakrawi kini bat ula ong kum no kan ni tin ka bas ngot nan pha ula ong u Joseph ula khat bat u Joseph ula ong ha ki himmen ju to wan hajan nga kerpat ipi bat kilawan bat ula ong mangang long u Joseph upara jong phi ya u ba phila dino shakari Egypt pat ulo ang kumno hanray mentawat ya sngaw si show pat wat ya sngaw bitari ya lade ru namar ba pila ya dihino ya nga shane na ba ya kaban pen im ya ki mensim ublay ula pha ya nga hashuwa jok phi namar la don ars nem pa kan nem snew hapo kanegeri bat kidang sa sansnem haki ba onam don ubalor lani uba on PE u Joseph am u bru ba so tho pha haba kawan ja kini ki bro ko uklam kan kok uklam kan sarong hanrei u wat nam smu bitar te kadai ka jing pinyat bet ka jong ublay bada ka jing le ka jong ki kum tu nem kamu u Joseph u poi shapori Egypt bat na ka benta kan ni kan nem sni u la pha te ban long ka jing kur khu hanrei bon sin hawan ka jing ngi kan no ki man ki parala ne ki lok ki jor ba u long ta ba ka long kum ta hanrei ngi de ban so tho te ba ka dai ka jing tunjuk ngi ba kini ba khoi ki hapan ya te nim dai te ban sngo phet hande u om ma wat sngo bitar namar kitu te ki la sngo le ran em hande u ai man sim te u ai man sim ya ki man ki jok ki ba om le re ka ek ba phila le pa tu par khoi de ke jing pinyat pas tat ka jong ublei ba hapan ya dan ti kum to namala da kam jar kum tu nem te kemun ba u Joseph mun pai em shang tu baca ka de de namar kata ka dawi hapan don ya ka ni ke jok donut namar ba lip light ko long dum te han rei pinya sha kindian ban la ong kumno ban ul ong tu pen kloi ba tu khile kiu ul ong tu pen kloi tu khile kiu ye tho sha pa jong u namar ba u Joseph u dang em ba tu wan shong ha po ri goshen ba phin ya rep phin ya wara ki jingri ki khon ki siu ba ra khoi u ong bangala kran khmat jong phi ba ngan le ru ya kata na lor ba u Joseph ula penbiang ka paham ka u don ru sa ka jingkit khle bakin penbiang pani ya u bat kalong shisha ka bas ngotna bat onda kini ki la yo sngo so u pharo la yo sngo i kane bala ya thu ki menu Joseph ki lawan shane u pharo ru la ai ka kali ka ban le chawi u pa ban le chawi ki jingri na mar ka ta nem stiu ka ban selong u la penbiang ki baro khoi haba uble u shams ngo bhau pen piang lot iki paro khoi bat kini ru kila ya le cha po ri kana man shao no yo pa bat kila ya tho bat pandala ya tho la ong ba ka dono jong pa kala jlep ul ong kumno ul ong bat kila ya tho ha u kila ong u Joseph u dang em bat u sin shar halor ke Egypt barok ka we ba ka dono jong u kala jlep no ka dono Joseph u jokap kala jilap nama nget chut nama bagi la le ki kam ki bomlong ha ki por ban le no hanrei ha kini ki yai ong shi yai ong em bat on la yai ong u Joseph u Jacob ulas ngutu bat ulong kono u Israel ulo ong kata kala biang u Joseph u kho jenga udang em shisha ngan let ban yo ishuwa ba ngan yap piyo i onda shumut mentam kini ki pri ki balale kapok ka shir khai na em onda ba ki la kala ba mut nem ki briu ki nget te haba ngai nim dei te ban phai tien ban sngo ram hadrai yai le ya ka ji shisha yai le ka ji shisha
bat kan sa pelong ken mi kibriu ba kin nget kum ba hang ne dang min kong u cakap u klem nget chu ikini nama kilong kibriu ki ba syukur nrei onda haba kila yai kren ba haba ulayo i ge jisha ba lawan rai de kali de ki bar kho ki ba paro pa ba hangta ula sngot hu ba kalong ka ba shisha tela dangi long ki ba pop menno sakat no kan no ru hanrei onda haba ngila kala ka ba mod yai kren bat yai pen i ge jisha onda kila i ba la kala shisha usok ja ka jing kala ba mod onda la yo i sha ba pleng kini kila kala shisha kan belong ken ba kin nget ndei re ba ong ba layalap kim nget phai din no hanrei yayalap nama laju impop te mano hi ban chungai kum to hanrei suki onda la yo i ba ka jisha ka dan hapi ba de hang ta kan ke sangai hanrei phim ju de ben le ran e ki madang ola le pastor menta ola le no ya lapat kum ta ter hanrei ai ki mat kren kum no rum le re hanrei syakri bet ken yutrai bat la yathu kum no la yathu ba wang man let no sha u bat kalong ka basngo tanat haba kila yumut penyan let u blai em u la pau bat u blai u la kren how Israel ha ga jing itho pau men met bat u la ong u jokap uru u la ong hakmi manga bat u la ong nga u blai pa jo me wat shep ding man let chari Egypt na ba ngan pen long ye me ka chat pen reu ka phakraw hang ta ngan let hiar rengkat bat me chari Egypt bat shisha ru ngan yalam no artat ya me bat u Joseph un yo bo ya ka ti halor ka khmat chome kalong ka basngut tanat ha phimut ban le chakano ka jing le ka ba ngai shwa phen le kano ka kam u blei un yo ngan krani phi u long khil le sngut tanat em ha phi don ka jing ade ka bajan ben me ka ka ayu sngut tanat ba phi don ka jing ade ka bajan em ba u blei phi don ka jing ade ka bajan ba u blei ai ka burom sho u blei shwa ban le chano u blei u dale kuno u blei u da krente hatu phim kwara ba uble un krane phi un kran tang la ka khoi ka don ka chong phi phim don ka don arsap bat phi e chi sha yu ble phi da tip ka por ban duwai phi da tip ka por ban ruwai ka por ban puli bible namar man ka sngi ka jing puli bible ka jing duwai bat ka jing ruwai hab de ban don man ka si ka taro hadu ban da hun hijrut nem ka bud de hang ta kan ba uble onom sha e phi ba phin let bakla onom sha e phi phin sakma onom sha ban ja ka ek bas new e phi onom sha ba phin chulet da ka let huma kam to hanre ublei un let rengkat bada ublei un let rengkat ba phi ya khuslai ke phim dan kam man khuslai ke ru baharo bat ayat ho ba kini bahar khot kini kila ya let ki ba bon bhangan puli gani sa puli hi bat layat ho baharo kila long ka no kini ki balet bat layat ho ba baharo ki bat ki khon chin rang Joseph ya ki bala kha ya u ha ri Egypt kila long ar ngot kum ta ke men siam baro ki bate na ka yeng u jakap kila let wan chakari Egypt kila long hnyau phau ngot kila long hnyau phau ngot ki bala let ba u blai ula pen roi ru bat u jakap ula pha ha juda shuwa u Joseph bo oni lam lenti mat chung u chakari Goshen kum ta kila poi hari Goshen u Joseph ula pen kre ya ka kali bat ula lekiu mantani u Israel u pa ju u Goshen bat ula pen pau ya la de bat ula no ha rendang ju u ula yam slam ha rendang ju u bat Israel ula u Joseph to ngan wat yap menta ondang la yu i ya ka khmat chong me haba me dang em shisha ba u Joseph bat no mat u Joseph ula ong ha ki para ka yeng u pa ju u ngan le kiu bani thu ha pharup phi uni u Joseph am u de u bre badan ka jingit kle nam ta yeng ka sem u angan le u pen bet pen biang ki e bar khoi bat ba un le bat ban yo bu ka jingri ba kinya ri u da batai sa ong kum ta ma jo pharo kabut u da pen kre e barote hatungi gidon em ka jingklit nam ta yeng ka sem ne yo tang man duai ru ngim juai na nam ta ime pa jungi nam ta ki bahang ba sem nam ta ki lok ki jon nam ta ka shnong ka tha u chu sat u de u bre bodon ka jingkit kle ni ru ni haban don ka jingkit kle la da la khai phi ha ka to ka shnong phi don ka shnong phi haban long jikr khu ki to ka shnong phi haban long jikr khu ki yeng ma phi haban long jikr khu ki ni ki par lok ki jong phi ki bai don lang bat phi pe ben ta kim tre man chon sem bat phi haban dor kat bat ki phi haban long jikr khu haban I ka tuk sa ba lada ki pam kuai ki pam ki di secret ki di kia ane ki la don la ka lok la ka tengah ki dang phun ke thai phap long chikur khu phap ban sdeng ki kat ha pa ngi don ni ban long ni don don te ka jing ki kle phi Joseph hang ne
udon ya kata ka jingkit kle Joseph udon ya ka jingkit kle namar kata ngiru ni haban don ya ka jingkit kle tengin dang ya teng shushu ka lait du kamdon tengin dang ya teng shushu pan tu ble ka jing su uni bat kur khui ngi lang par khoi tu ngin ai ngo ek ten ka jong kle